Kawei ka longkmie kaba la antad ba ka don kumba 52 snem eiei ka rta ka la duh ei la ka jingim katba ka dang bun kam ban wad jhur khlaw kham pajih na ka shnong ba ka sah bad kaba synran lang da ka khun jong ka. Katei ka jingjia ba sngewsih sha katei ka longkmie ka la jia hynnin ka sngi 13 tarik u Rymphang 2024 ha ka shnong Umran Dairy, ha kaba la kynnoh ba ka la shah lympat ha ka bording ba khlaiñ hadien ba ka la kum leit ïuh ïa uwei u sainar elektrik uba la dkut bad thiah ïap ïalade lyngktar ha madan. Aithuh ba katei ka longkmie kaba la tip kyrteng kum ka Kong Edwina Lyngdoh Lyngkhoi ka dei ka longkmie kaba sah ha ka shnong Umran Dairy, ba ka dei ruh kaba ju im jakpoh man la ka sngi da kaba wad jhur khlaw ban ïoh die ha ryngkat bad la ka khun. Hynrei jia ryngkat ha katei ka sngi kaba ka dang leit wad jhur khlaw ka la kynduh pynban da katei ka jingjia kat haduh ba kan duh ei la ka jingim. Ka tyllong khubor ka la ïathuh ba halor katei ka jingjia nyngkong la lap da ka khun jong katei ka longkmie kaba ngat ha katei ka apot, kaba la ïathuh ba katba ka dang don ha katei ka jaka ka la ïohsngew ïa ka jingsawa ba ka la mareh ban peit bad ka la lap ba ka kmie jong ka ka la shah bat ha ka bording elektrik. Ba kumta marmar ka la ïaleh ban pyrta ban wad jingïarap na ki briew marjan ban pan jingïarap ban pynlip ïa ka light, hynrei ym lah lei ei shuh. Katkum u rangbah shnong ka Umran Dairy u Bah Lambor Mukhim Bina, u la ïathuh ba marmar ïa ïoh jingtip ïa katei ka jingjia, ki la leit bak bak sha katei ka jaka bad ki la lap ba ka daw jong katei ka jingjia ka long ba katei ka longkmie ka la shah bat ha ka bording elektrik na ka daw ba utei u sainar elektrik u la dkut ba la hap ha madan. Ba kumta hi u la pyntip sha ki bor pulit kiba la wan mareh bad shim ïa ka met jong katei ka longkmie ban pynkit sha Civil Hospital Nongpoh ban leh ïa ka postmortem. Katkum ka jingïathuh u rangbah shnong u la ïathuh ba utei u sainar elektrik lehse um dei uba la dkut slem, hynrei kam shym la don kano kano ka jingthut ka bording ha ka shnong baroh kawei. Khatduh eh u rangbah shnong u la kyntu ïa ki bor jong ka tnat bording ba kin peit pyrman bha haba ïadei bad ki sainar elektrik, ba wan pom ïa ki dieng ki siej ba marjan bad ki sainar, khnang ba kiba kum kine ki jingjia kin ym jia shuh nangne shakhmat. Ka jia long kumne, long ba ngi shim man ka por ngi shim leit khlaw. Te mynnin shuwa ba in leit, shuwa ba in ngan wan ha ïing ruh i ong ïa nga phim leit khlaw re, te nga ong ïa i, nga leit shuwa mynta sngi ba la mynta la 12 baje te long la sngewthait ma ban leit. I ong to da phim leit re ma pha, te nga leit noh nga marwei. Te nga ong ni nga te ngam sngewsuk re mynsiem ba phi leit marwei. Nga ong ap nga leit ai ja shuwa i pyrsa mo. Nang nga la wan ai ja i pyrsa to phi te ngin sa leit lang kan nga ong. Te nga mar shu wan ai ja nangta hi nga leit lang kan bad i. Nga la leit lang bad i ngi leit pom ngi leit ïaid marjan marjan hi kein kumba i nga don ne me i don na te. Te da i jah shiphang ruh long nga la hla kan ong ei mei, da la ong ei mei oi te nga la leit hajan jong i. Te haba mynnin pre te da la poi ha kajuh ka lad te ong i mei ïa nga, ïaid ma phi nane. Ong i the ïaid ma phi nane ma khun, ngan ïaid noh nga nane na rum. Te nga ba i ong to nga ong, te nga pa nga kham ong re nga shu ong to ngan ïaid noh nga nane te nga leit. Nga la ïaid naneng i mei i ïaid na rum kein. Kumba kat nangne trai hangtei trai hangtei te la ïaid kein. Te da la poi hato khmat te nga nang ïohi kein ba i ïaid ba nga peit tu nadien te ma nga ïohi. Ynda la i mei i la poi shakhmat te nga kum leit nga kham shakhmat khyndiat ngam ïohi shuh re. Nga shu sngew ba don ba hla kumtu te, don ba hla long ba lympat kumtu te. Te nga pat nga nang mut ba dei ni la ba nga sngewthuh ba dei i mei jong nga ba ka lympat da ka light te ngam tip re ni kaba dei ka light, nga nang mut ba dei u briew ba khurup u briew kein ïa i mei hangta khlaw. Te nga nang mut ba dei u briew pat te nga leit mareh wut wut kein, te nga la leit mareh wut wut pat i mei i la thiah hato hapoh, ba i la thiah te i la shu kyrthat kumtu. Te nga pat nga ong kein nga leit nga ïeng noh na jrong kein, namar i mei don hapoh nga ïeng noh na jrong te nga shu ong i mei, i mei, i mei. I mei ruh im kren hi re te mo, te nga i sa ba ka la meh sa ka ding te nga la tieng shuh shuh kein. Te nga la tieng shuh shuh te nga shu ong ni map mei map mo, nga leit wad jingïarap sha ki briew, nga leit khot briew kein nga ong. Te nga leit mareh kein, nga leit mareh ban leit khot briew te. Te sa ba ka long ka jngai te ka jaka. Ka jngai te nga leit mareh noh kein. Nga leit wad briew ban ïarap. Te nga kynduh na iwei i bah nga shu pan phone. Pan phone te nga phone noh sha shnong kein ïa ba i long nga phone ïa i hynmen la jong te. Nga phah pyntip khubor sha tu. Nga wan noh shane ba la mynsaw i mei. Te ïa la jong nga kham leit, nga kham leit shuh kein hajan. Te ynda nga la leit sha ïing, ynda nga la leit wad ïa ki hynmen para pat da la wan nga hato jaka ba nga don nga la ïalam ïa ki briew ban leit ïarap ïa i mei. La don ki pulit. I mei long na tu ka por te im kren shuh re i shu kyrthat biang tu. Te nga pat na ka jingïohi ba ka meh ka ding kumtu te nga leit wad jingïarap na ïa ki briew kein shu mareh beit kein ïa la jong ba ngam poi pyrkhat shuh re shu mareh ruma beit te. Tang ba leit wad jingïarap ïa ki briew. Te nga kynduh tawei briew nga shu pan ka phone ba ngan kylli ïa. Nga shu ai phone mo ba ngan phone ïa shnong ngan pyntip ba la long kumta kumta. Te nga la ong ka sa phone shnong ïa u lineman Robert Philip na ka line. Te hangta hi da la wan nga nangta da la pan jingïarap. Te nga la leit wan ïalam ta ki briew la don pulit hangta. La don ki pulit la don ki briew kein. U sainar em man ka por mynta don u sainar. Namar man ka por ong ngi leit beit man ka por ngi leit. Ym ju don rta u sainar. Ha kata hi ngi leit beit. Ki bun ki bun hi ba leit shata mo. Ym ju don rta ba ngam tip re kein mynnin te mynta la shu ïoh ngi me leit khlaw kein nga bad i mei. Te ba mynnin pat te i ong ïa nga ïa mo ïa leit. Ngam leit shuh re i ong ïa nga da pham leit da phang leit marwei te nga ong ni ngam sngewsuk re mo mynsiem phi leit marwei nga ong ap lang ïa nga kein nga ong. I leit wad jhur. I wad jhur i wad sniam tu kein. Bon lang. Ri bon lang ja? Ja Lyngdoh Lyngkhoi. I mei i Diwena. Ja Lyngdoh Lyngkhoi. 52 snem. Hangne nga pat tip re kein nga ruh namar ba mynnin por ba la jam tu nga ïohi da ka khmat la je te long ki la khot lang ïa nga shane ngam sngew nang shuh ban wan lang shane te. Ka pha wan i para khadduh bad i lok i kong kein lok jong hynmen te. Ïoh ki leit ïoh phi siam mo nga tang la i kumtu te ngam sngewkwah shuh ban leit. Ynta da la wan ma ki shane pat de. Te dap tu 7 baje imat ngi phone ki ong ba hap leh postmortem te ki la wan noh kein ma ki, ki la ïeh noh ïa i mei shane marwei. Te ki la ïa wan noh te ngi ong ni phi ïeh kumtu te ngi ïa wan noh ma ngi kein nadien mar wan kitu ma ngi ngi wan noh shane kein ba ngin wan ban ap miet hangne. Pat dep re. Nga te nga ap ka jingrai na ïing kein namar na ba ha ïing ruh ki ong ngam shah te ba leh postmortem. Te nga sa ap sa ka rai jong ki ba kin wan ma ki nangtei kein. Ba dang nga ruh, naduh na tu hi nga la ong ïa rah noh sha ïing mo. Namar la long beit tang nga marwei te hangtu hadien sa wan kitu, namar ka jngai ka da wan kitu kiba ha ïing ba sem te mo. Dang long beit marwei hangtu bad kitu ki briew shnong nangtu hi kein kiba ïarap lang. Da la poi ki pulit. Kata te ka jia ha da bakla nga 2 baje. 2 baje. Te ka da ani ka da poi nga sha ba leit khot briew te ani la bam por 1 kynta mynta kein. Namar u don beit hapoh khyndew, u tuk lang hapoh, u tuk re hapoh khyndew u long, u sah kumtu te, u sah katto. Te uta u sainar u sah kut, u sah kut da tu ba trai ding. Dei ba la hap i trai, ba la dei kut i trai. Namar ngi shu leit te man ka por ju don re te. Te mynta shi taïew kein ngi kham ïa leit khlaw re. Ta kein. Ngi kham ïa leit khlaw leit ei re mo. Nin ka long hadien nangtu ngi ïoh ka phone call te ba don iwei ba khlad. Te hynrei haduh ba sdang te ngim pat tip ba ki dei nongshong shnong jong ngi. Te hynrei hadien katto katne por te ngi la ïoh jingtip kein ba i dei nongshong shnong jong ngi. Te na ka liang jong nga ka rangbah shnong ryngkat secretary shnong bad katto katne ki nongkitkam shnong ruh ngi la ïaleit haduh ha ka jaka kaba i khlad ma i. Te ka jingkhlad jong i ka long hadien ba ngi la wad jingtip ba ka dei ka long hadien ba i leit wad ïa utu ka pastor kait katu sha tu ka jaka. Te lehse na ka liang jong i im shym la tip ba une u sainar u la dep kut lypa hangtu. Te i kum ïuh kumno re dei hangtai te ka long i la mynsaw pat i la khlad noh. Te ngi la pyrshang pat ban wad jingtip long utu u sainar u la kut naduh mynno. Te namar kitu kiba shong shatei shapoh namar utu u sainar light u dei ba leit ha kine ki tower line telephone phi. Te long na ka liang jong ki ki ong ba mynnin miet baroh shi miet ka dang don ka light. Te ngi shu suspect ka lah ban long ki mynstep kumtu kut tu sainar. Te imat ma i ruh i leit ïa kata ka por ba ine ba khlad ruh i wad tu pastor kait dei ki por 10:11 baje, namar kumta i 11 baje, 11 tam ngi ïoh phone call. Te hynrei kata ka por ba ngi ïoh phone call te ngi pat tip ba i dei ba na ei. Lah ban long don kiba ong ba dei nongdusaw, lah ban ong kiba dei na poh Umran Dairy, don kiba ong na dei na poh Kwinan, te ngi shu thuh. Te hynrei hadien ba namar ba ki leit arngut phi ba leit wad pastor kait, leit bad kmie bad khun. Te ita i khun i lait noh kein. Te i shah bat tang kmie, te ita i khun kein ba ai ka jingpyntip sha ngi kum ki nongshong shnong ba ngi sa tip ba i dei i nongshong shnong jong ngi. Ka long tang lynti khlaw, ka long tang ka lynti khlaw. Ka don ka lynti hangtu kaba la tih na ka liang jong i Bah Honsen mynshuwa, te hynrei long shu tih lynti khlaw, te namar la shu ïeh hangtu la shu long lynti khlaw, sa ba kitu ki jaka ki long kine ki pastor kait ki mih bha. Ki bun bha phin da leit hangtei, ka dei katei ka jaka jong i Bah Honsen. Kaba rung nangtei na poh shuwa ban poi ka Umsyiblem ka don tu ka jingkieng nar rung nangtu nangtu mat kumba haduh jaka ba i khlad ka lah ban long kumba 1 kilometer tam ne duna. Ka lynti kaba ïaid briew te kam dei, ka dei ka lynti khlaw, hynrei namar ba mynnin ma ngi ngi ïa ïaid ka long jynjar bha ban ïaid. Haduh mynnin na ka liang ngi shu ïakynduh tang arngut ki lineman. Ïa, kiwei u lineman ba dei peit ïa kane ka Umran Dairy, wei ba dei peit ïa ka Umsyiblem. Te na baroh arngut ngi la ïakynduh. Te long na ka liang jong ki ruh long kim ïoh jingtip namar ba une u sainar um dei ba ïaid ha ka shnong baroh kawei phi. Ba ïaid tang hapoh kane ka tower line, tower line. Ba tip dei jong ka Voda ne ka dei jong ka, kata ngim lah ban tip. Te kaba dei tang tu te ka mut na kata ka daw ngi mynnin baroh shi sngi hangne hapoh shnong Umran te ngi ïoh lait beit. Te ngim tip ba ka long ba ka don ka jingkut sainar. Te namar ba u leit tang hangta te ha ka jingshisha utu ba dei peit hangtu hapoh tower te at least malu mala u dei ban tip ka. Namar bym don line. Lehse ma liang na ka liang jong u namar la long mynstep te lehse u ong ba lehse ka duh ka main line ka lah ban long ha kata ka rukom baroh. Na ka liang jong ngi ngi la pyntip sha ki bor pulit namar ba mynnin ha ba nyngkong te long la pyntip hi na ka liang jong ki rangbah shnong Umsumlem namar ba ka jingkhlad ki dei ki briew napoh Umran Dairy, hynrei ki khlad pat ha ka area jong ka shnong Umsumlem. Na ka liang jong ngi kum ei long kumba long mynta.